Neutral Youth Council, Nongstoiñ bat Mawthadraishan Circle. Next ngi ke Shipotri Gulsau. Kalalet ban Iakynduh ke District Medical Health Officer, jong ke West Kasil District. Ban Jingeh Halor ke jingpynbna jong ke tanat ka kwat ke khia, ban penbiang ke jington kam jingi Paidbah, ha ki tegi artili ki than. Usamla Shambor Langren, Vice President ke HYC Mawthadraishan Circle, ulang bahadien ba kaseng kalalap iki babun ki jungduna, hapo ka paryong PHC, manta ka singi kaseng kalalet ban Iakynduh biang ya ke Dm&Ho, ban dawa ban penstet no ban tung yu pharmacist, ban penbiang iki jagasa jong ki staff nurse, ban tung shushu iki Nongstoiñ ke PHC. Ulong ru bakaseng ka aipor tang shite yau ka Dm&Ho, bakan tung mardor yu pharmacist ke PHC. Katba na kaliang jong ke HYC Nongstoiñ Circle Part. Kalau dawa na ke Dm&Ho bakan penbiang kloy kat bala iki kalikit nongpang hapo ke Nongstoiñ Civil Hospital. Namar ke jingpom don jing kalikit nongpang mentala palat sistem tam kalawan ra Jingeh hadu kata-kata ban penkit iki nongpang sikiwe pat ki jaka. Shushu ke HYC Nongstoiñ Circle kalawar jing tibru ling ba ka RTI ban lab baga pus jing ki driver ka don artili kat ba ka kalikit nongpang pat ka don tangkawai tang ba ka neru kelas neu bat kum ba ka long menta ke Civil Hospital Nongstoiñ kam don war tangkawai ru ka kalikit nongpang. Nakaliang ka HYC Mawthadraishan Circle ringkat ke HYC Lauren Jam unit hadin bangi lalap dalagi jong hikmat ya ke Jingeh ke banakaliang ki Paidbah ki Iakynduh Jingeh hapo PHC Paryong nakaliang kesen ke klam de shong klikti ngila budin yang ne kam ban mantakasi skotorek ngila yo ban budin ban Iakynduh nakamta kan ki Jingeh bat bangin pensngewbha ki skor jong ka District Medical and Health Officer jong ka West Kasil District te nakaliang kesen ngila yathu ba nakaliang ka PHC Paryong Iakynduh ya ki lightly ki Jingeh bat kata kalong ka benengkong Halor ka jing bomdon i nong aidawai pharmacist nata ka baar ka jing duna ki jakasa nam ta ki starnos bat ka balai lagi don kam shu ban thungbiang ki nong tre te ka jaka ni sumar i kong i badai District Medical and Health Officer ha ka jing yakren bat ngi nakaliang kaseng ila keluar sai ba jing sha i don i nong aidawai te ka PSC hanre im datip tikna ba ila sim suti mano bat hadu menta ikut impat kod di nakaliang jong i District Medical and Officer ong banangta kan kam inang budin bat inang banwat banya ban pentikna ba kumno ite i nong aidawai i chuja na po patay ka jaka i sama namar gitim hi ba ka kam aidawai ka de kam ka ba adu kata-kata bat la susania haki staff ki nong tre jong patay ka hospital di nakaliang de jong i District Medical and Health Officer ila ong ba nakamta kane kam nakaliang de jong i la pular ban simkhia ya kane kam ban pha mardor yo te nong aidawai te ke jakai semar bat kane ke jingduna ki jakasa quarter bat kumjuru ke jing idon kam shu ya ki nong tre ke te ke jakai semar nakaliang i District Medical Health Officer ong baya kane kam i haban perkhat bah bat in buro ya ka jing thop ban pentip ki bor bahlor khanang ban nakaliang ka sarkar kan yo ban lek bron kam na kaliang kaseng ni khmi lenti ba ka sarkar kan pak mardor yo te nong aidawai ka te ka PHC Paryong ni aipor hapo stayo beide ban pak mardor ya kan kam barla dan nakaliang sarkar kamla ban le hapo stayo nakaliang kaseng ni sa sim de kuwi pat kelenti bat penbor ka sarkar ba ka de ban le halor ka te ki Jingeh jong Paidbah nakaliang jongi ka HYC Nongstoiñ Circle hadin ba ngelayo ka jingut nakaliang jongi Paidbah ha ka bede bat ka ambulance jong ka Civil Hospital Nongstoiñ ni lalai bu da ka jing thok lemba ka RTI ban yo ka jing shisha ni lalap ka don tangkawai ka ambulance ka Civil Hospital Nongstoiñ te kane ka ambulance ru kam long shu bat ni lalap ru ba ki don hadu arngut ki driver ki badai ki nongnya ambulance te ni lalai ben yakran bat i Dm&Ho ba lakumnu haba akat arngut ki driver ke pos ka don tengi kwa lakumnu nakliang jungi ka seng bakan don ka ambulance nak mentajong ka Civil Hospital Nongstoiñ ban ngida sngew ban pendam ru ba kat ka Civil Hospital Nongstoiñ nyim don wat kawai ka ambulance
te habang ekran bat i Dm&Ho ila kular yang i kum ka seng bensim care dengan kakang